Bor Pulit Kyrwoh district hakan no pai sengi juga arpusau trek NEIGRIHMS araja arpusan lingba ke Kyrwoh kala pentip bah ke step senia juga khat pra trek NEIGRIHMS araja arpusan kumbah ke por RBJ arpo minit lalap yo wei Briew batia hapadeng ke jingbom tip Briew Narud ke Surok ha Mawpun. Yau new Briew ubah pedeng karta laipusan bat sau posnam lara shabhoi rembong CHC ban sumar bat katu kan nepor ula sya penkenriak no sya civil hospital nongpo bat kamadian lara biang ICU sya NEIGRIHMS. Hakajing ajing sumar yau new Briew la tap ha ICU bat kipulet kidang yale ban wad jing ithu yau new Briew namar hakapor ban lap yu dari a la ka mobile ni kinu ki ID card. Hakajing batai kipulet uniu Briew udan sanput RNC karin yang balengkot snyo uba pelundur kum kidur jat ben riu lom baru pong ke t-shirt bat ka patlon jeans ka barong blue. Kipulet kila kentu ya ki Bahaïing ne ki badan jing tep syapang jong u bakin phone sya ka police control room nongpo kata how phone number kandai pra san riu not pra sau san iwei sau. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya